Shubor nakaslem jong nongsan hima. President ke National People's Party Meghalaya uba Preston Tensong ulather unong yalam ka Voice of the People Party ubalajukan no ya ka sorkar bat ya ka NPP bat ulaong wa unong yalam ka VPP uday ban pen I ki kita ki jingpen kre lane blueprint jong nakabenta ka laway ban kren pen biet ya ki pajba haka kerteng jaj ben riu namar mauru uladep long MLA mentala khatway snam bat ki kita ki jingno senyang bat ki kam ki baula le ban pensisha bau jaj ben riu uba Preston upen pawe kane habakran syakilat pathai khobor haka ba ulaong ba undong yalam ka VPP uba Aden Basayamot don porsyu ban kren da kumway pan henry tang ban kentho ya ka sorkar kabayalam da ke NPP bat kren shaphang kamat jaj ben riu bat kalaway ban ketik ya ki jingmut jangki pajba Hababu jingkeli uba Aden kum MLA bat kum ubaladon bat kiway pat ki sengsan perthei haki senam balalen uba Preston ulaong haki shiphaus nam menshwa kum MLA bat menta shisnam kum MLA ki kam bapilale namar phidon por tangban ya thu bapi jaj benriu kabalong kum kaphang pedeng une unong yalam ke NPP ulabu jingkeli katno teli ki kam ki ba uba Aden ulale balada phai shaki constituency ki ba ka VPP kala job ki kam bakilale hakalyang ki kam penroy nganga kwa banyu I kai ga blueprint joki ta haba pi ko te ya kalawai haba pi ong jai beri pen I se ga blueprint joki yo nga ro join bat ki henry what should have made ban sukren ta man ketik ia ka jing ngau jong beriu lat phis ngau sisa apa pi de ulidar ba jai beriu menta kadai menta de khatway stem pila long kumwe mali pen I yang ki kita ki contribution ki bepelele bangi ki pajba ngin ong hok sisa ba uniu no yalam mude ba jai bendeu pen I yang hai kata hang no kadon menu pilale ngakan mausa kapta mata kopor dang long chief minister Dr. Mukul sama ngakan dew minister bawan yalam ni ki pajba nagapta ka isu jo ka to ka bylaws hadin nang ta ka suput tam ta manu balif je ka bylaws manu bale ban IT sya ka diskosil bakitu ki 6 dil ken hapok ka diskosil ar hajar katra hapok jelam jong ba Hamlet Doling ngatai ken mau udeu urban affairs minister ni warna ka kabinet kata ka je ka zenga ngasuban ong ba ngasu kerpat iji pajba jom kasilong parliament constituency bakin long careful bat ru bakin bisar benia ndei ban sungai thala yiki klaim da pensiong nongrin habang keren je kata kamut yang aru unong keren bisar swa lau prestun keren je kabadai na balai lau prestun kerukom pensai jong kadai kabadai na balai ndei ban ya tam nai tai jing ngau briu ngamar ba itu jing ngau kan mau ha ngaong yepi ilong thik tangkum ko usaw kabat tang si tengpor kalajan une unong yalam ke NPP ubadeiru usembut menteri rangba kajala ulaong bahaswa ke election MLA arhajar arpaulai ka NPP ka syaklen thamau lingba ke jingken tho bat hakani ka sien ka bamentaru haka election MP ka jingkawang keti ka balapalat ya ke NPP khamtam na ka VPP namar kimdon porsyu ban kren da kumwei henry tang ban kentho bat penthame pajba uba Preston ulaong ru haka benta ka baar ka VPP kalap miet ban kentho ban keno baka sorkar MDA ka de batu ka ba kumne kumtai henry kini ki detang ki jing penthame bat ki pajba ru ki de banda bishar ya kum kini ki jing pen sngo thu bakla namar kala ban poi sya ka jing babe kala hadin habut ngimdei ban sngo kala hakana election general election assembly ka balong hau arhajar apply ngatrai ke jisa lentem mau ke parti jongi ke bomlong suban ya keren piong segaru ka juai pun ong sene sakasi jantiar ka juai lei haka ba khadu apden kum kita ke naka khat kendai sit ke bangi job au arajar kat pra dipoi arpun reusi haka arajar arpuai kan ni ka pen pau sakar ba kitu kicing keno live hujai by kuskit kidai tang ki kampen thame por election ki pajba ki don ka skor ki don ka kman ki don ka jabin ban bisar ya ki kam ki ba ka NPP led government kalale
ha kitu ki sansdem ke belalai no bat kum juru ha kan ke sistem ka bedang sudem ka tem ka ba hapok ka jenglam jong ka parti NPP ya ka sorkar ka bangi ong ka MDA tu te ngakwa ban ong ba menta ka kentiru no ibon ki jinggawang kete kam tam na ka ka parti ka betmai ka parti VPP ka ba don porshu yaki bakit keren da ka wipat ka subjek ka por yaki ka bagian keren kalau bat pentame ka masuk omik ejat benriu lari keren hok isa ngangpa bagian proof ejat benriu kan banong rim bat ki kita kinong rim jom pi ka ba pi ong ba pi poi sa ka subjek pedeng ban ong ba ejat benriu lane ngakwa ban keli na ka BPP kan no inisi lane kan no mitar plat house rock kan no teli ki hospital kan no teli ki kambaba ba philale apo ka jala mekala jongi hakaba philale ki kambaba lani ngakwa ban keli de ka basairu kini ki sauteli ki konstitusi ki ba ka BPP ka job la kan no teli ki kambaba ki ba philale ya ka roi ka pa hapo kini ki sauteli ki konstitusi ki ba philale namar pi teng-teng no pi kan ni kalong tangkum ke jing penthame kebanyalam baklai ke jemut ke jeng perkat ke babun ke balang dan yang tak mengopi baka subjek pedeng ke bangi ong ijat benriu kadai ke subjek ke bejiliu bahami ni keren ke bangat rai ban syukren tak pon election kamlong ngihap an keren yathir haba ong ijat benriu nadu bedang khai mei pa hadu bangan dayak kata kadai ke senam jogi jing ijat benriu bat ki ki kam bagi bapilale na try day kata ka bedot kam ngi keren sebang ngajai bani re ngai i ba ke jing kuno kim don po do kumui pa ka ba ka po joki kalong ba ka sorkar ka bayalam ke NPP ka sorkar MDA tu ka batu ka ba kumta ka ba kumni tang kata ka bar ka bangi i ka bangai isen ai kalong ba kitu kinong syak brainwash kidong bot kam tam ke social media ki bun kam ban pensisya hai kini nengang api kadi tang kajing pentane akapor election bat kabang ngas ngoban kerpat ya ki pait ba jo kejela ngamut ban ong bakersan be yangi nengang ong badai ban bisa ya ki kebak ya ki bakum kini ki jajing pesutu namar kala ban poi penban sya kajing babe kela hadin aku Syuk halor ke jingkren jong uba adan baki we kila filot nadu ki seng san perthei seng balang dorbar shnong badru baki nong yalam balang kidei ki nong pen sniu ya kajat ben riu uba preston ulaong kum kitu ki jingken tho kidei ki ba omla ban pediang namar ula keren ya kekerdan jong ki kum ki nong yalam nyam lakumba omdan syu uweru uba baha lait tang unong yalam ka VPP uba hok bat ki badan ha ka VPP kidei lot ki angel kumta de ban husiar ya kum kini ki jingkren namar habak daukti ya kiwei yok ka kerto penban shalade uba preston ulaong ba uba adan hakapor ba udan haka UDP uong bakum kani ka seng omdon shu bat kumju hakapor ba udan bar ke HSPDP kum u president Henry Ukran pat menta baki seng sain perthei kide ki bas niulut kumta ulaong baki jingkren unong yalam ka VPP kim ya hap satya bat kakta ya keburom kinong yalam niam bat ki pat ba kide ban husiar ya kum kini ki jingkren Oi yang layu i yang tu kajing keren kejong presiden jong PPP hakaba uong barok kide ki besniu sudah barok kide ki nong pop sudah imat ong no ubahok dei tang unong yalam jong PPP DKA ka bangamut ban ong kolong bangasusi sibuna ba kakta haduk ki kambalak kinong yalam balang kinong yalam niam ki bapher la pi ong man tang ki nong ki rungai kelum nu dang surukom pikren ya ke position jong ki no yalam balang la da pi ong utemen masan la pi ong ki paris priest ne la pi ong ki pastor ne la da pi ong ki rang ba balang ne ngatrai da ka baburok ha ka jing sngau jong na kalong ka babak la sibon bat nga next camp bakane ke jimi bat keno ba hantu kisen bahalang lu ki bes niulut ki political parties ki bes niulut bat baro imat ki bes niulut de tang ki noelam ke BPP ka bamut ki long ki angel nga nga sukwa ban ong tang ka we
ya husiar lo ya ki bakum kini ki nong kren bat ki jajing kren namar ba pikidukti sikiwe yo ka kertok kelapan man ya lebih namangi tingem ong ki bahok namar ba kaktin ka ong don duwe bahok rei para brio tongin ya tei tam mapi penduna manga tam manga penduna mapi namar kajing keno ki bakum kini ki jaj kamde nak menta ka jingbit jimbiang ka jaj benriu kamde nak menta ka jingbit jimbiang jong ka jela jong ndei ka long ban thik ong ya pi tang kum ka thnam ka ba ngi the ya ungap i ngap ha thnam phin pe mi ki tedem ka ke ga bijia ka kala hau klempoi sono dengan ngasno ban ong ban nakaliam junga kum noi lam jong ka parti NPP ngasngau ba katu ka judge statement ka ba unong yalam rang ba jong ka BPP dei hakin syaban keren kum katu ka judge keren namarkan di ka kata ya ka burom ya ki jong kinong yalam niam bro jong kinong yalam seng halang bro jong kinong yalam ki political parties bro markumbang ong ya pi khat waste nem mansua si post nem ma ki ki por ke la lino ba phlong MLA na po ke UDP ba balai pi ha ba phlong MLA ni UDP pi ong kata parti ke bomlok bat por ba pi kan bas pada kata por pi ong makum gan ke parti menuju kabar pilong presiden luat hakai SPP ha ba pilong bat piero bakum ga SPP menuju nama dei tangan ke parti ke belas lem tam haduk banayo iya ka ya Hill State menta pada pi ben kela ko mi kataru de pi de kini ki bangang next camp ki reu champang ki reu songtho ki khon samla ki banang ki bastad ki dei banda bisar benia thik pathik bin babin namar hakan ka juk ka bamtang ong pi kenau bah habawan kum saw ngau bah surungko be kiar tang haden katu kan por ba kum saw kala poi sathesa duriau an kala pun ka level juga ubah ya de kata ka bang suka ban ong bang slow ban ketu ya ki paj ba kham pam jong ka jaj ben riu ka jongi na kam ta kan ka election MP ka pasar long hak kan dai ta jong riu benai April bangi dai ban nang bangi dai ban perkhat khia bat ru dai bangi ni kren de emotion ndai tong ini kren de jing stan de jing champagne marwai banjit ya kita kisimpa kisim song bangi pa chete chapo ka dor barba jong ka parlimen hapo India